Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Ephesus. Ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 7, 11 haduh ba 13. Nga u koidi na ka bynta U Trai, nga kyrpad ïa phi ban im ha ka rukom kaba ïadei dur bad kata ka jingkhot sha kaba la khot ïa phi, da ka jingsngewrit baroh bad ka jingjemnud, da ka jingïaishah, da kaba ïakit markylliang ha ka jingïeit, da kaba phikir ban pynneh ïa ka jingïatylli jong U Mynsiem ha ka jingtehlang jong ka jingsuk. Don tang kawei ka met bad uwei U Mynsiem, thik kumba la khot ïa phi sha kawei ka jingkyrmen kaba ïadei bad ka jingkhot ïa phi. Uwei U Trai, kawei ka jingngeit, kawei ka baptisma, uwei U Blei bad U Kpa jong ngi baroh, uba long halor baroh, uba trei lyngba baroh bad uba don ha baroh. Hynrei ïa ka jingaiei la ai ha uwei pa uwei na ngi katkum ka jingthew jong ka jingai sngewbha U Khrist. Bad ka jingai sngewbha jong u ki long ba katto katne kin long ki apostol, katto katne kin long ki nongïathuhlypa, katto katne kin long ki nongïalap gospel, katto katne kin long ki nongsharai bad ki nonghikai, ban pynkhreh ïa ki riewkhuid na ka bynta ka kam shakri, na ka bynta ka jingtei ïa ka met U Khrist, kat haduh ba ngi baroh ngin poi lang sha ka jingïatylli jong ka jingngeit bad ka jingtip ïa U Khun U Blei, sha ka jinglong rangbah ba pura, sha ka jinglong rangbah ba janai jong U Khrist. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 19. Ka sur jong ki ka saphriang kylleng pyrthei. Ki bneng ki pynbna ïa ka burom U Blei, bad ka sahit bneng ka pyni ïa ka mati jong u. Kawei ka sngi ka pynbna ha kawei pat, kawei ka miet ka ai jingtip ha kawei pat. Ka sur jong ki ka saphriang kylleng pyrthei. Ym don jingkren, ym don kyntien, ym don ka sur ïa kaba ym shym la ïohsngew. Ka sur jong ki ka saphriang kylleng pyrthei, bad ka khubor jong ki shaduh kiba kut ka pyrthei. Ka sur jong ki ka saphriang kylleng pyrthei. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 9 haduh ba 13. Katba U Jisu u dang ïaid, u la ïohi ïa u briew uba kyrteng u Mathaios ba u shong ha ka ïing ap khajna, bad u la ong ha u, "To bud ïa nga." Te u la ïeng joit bad u la bud ïa u. Katba U Jisu u dang shong bam ha ïing jong u ha khmih, bun ki nonglum khajna bad ki nongpop ki la wan ïashong lang bad U Jisu bad ki synran jong u. Haba ki Pharisi ki la ïohi ïa kane, ki la ong ha ki synran jong u, "Balei u nonghikai jong phi u ïa bam lang bad ki nonglum khajna bad ki nongpop?" Haba u la ïohsngew liak ïa kata, u ong, "Kiba koit ba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei tang kiba pang keiñ. Khie leit bad duriap ka mut aïu kane? Nga kwah ïa ka jingïeit isynei, ym ïa ka jingkñia. Naba ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop." Ka Gospel jong U Trai.